Te peit, peit paralok. Kaei kaba nga pyni mynta. Mynta nga wan kit dawai shane sha ki thaiñ Assam. Ngi ïaid lyngba nangne na shnong Langja, shnong Thaw Iar de ki ong ne. Sha Langpih ter ter. Te ngi poi ha shiteng lynti peit ngi rat ïa une u phlang. Peit. Bad lyiu ngi rat lang bad thied bad ei ruh mynta hangne peit. Peit u long kumto. Peit. Kito ki thied kiba lieh. Nangta peit. Tu phlang ba nga la pyni shisien. Te abu swan tu bdu. Te peit, ngan pyni bniah janai khnang ba phin ithuh peit. Une u syntiew u long kumto. Sorry. Peit, u syntiew, une u syntiew u la sdang ïap stai. Kine ki dang jyrngam bha. Te peit ki long ha katu ka rukom. Nga kwah ba ngan pyni bha ïa phi khnang ba phin dup ithuh. Katu lehse, te phi ithuh ne ym ithuh ne peit. Nangta peit ngan zoom bha khnang ba phin ithuh. Kumto. Te na bynta jong une u phlang u ïadei shibun bun jait ba phin pyndonkam, ba phin shet ïa une. Nangta nga khmut ba ngan ong ba phin shet tang une u shi jait, hynrei phin shet lang ïa une u phlang, nangta phin shet lang ruh u shkor blang. Te nalor shkor blang, phin shet ruh ïa katu ka sla sabuit kumba nga ai kyrteng sla sabuit. Te sngap. Shet lang ïa utu sla sabuit, nangta shet lang ïa une u phlang. Une u phlang, une u phlang ba juat bha. O lada phi rat naduh nyngkong ruh u juat bha une u phlang. Nangta lada phi jyrkhat ïa kine ruh u juat une u phlang. Te to. Te ki jingpang u ïadei haduh 60 jait ki jait jingpang. To, shem itu ba la hap shapoh ruh, bdu, nangta une ruh ki khlem pat sait pyndep lut. U ïadei bun jait bun rukom ki jingpang. Te kita ki dei ki bynta kaba ngan batai. Te phi lah ban shim ïa une bar ngan ai batai bniah khnang ba ngan ym pynjrong ïa ka jingpyni jong nga hangne. Te phi lah ban lada phi sngew donkam, sa phone ïa nga kane nambar, phi lah ban thoh 878773393. Sa wei nambar ngan ai biang. 6033302711. Kita ki dei ki nambar kaba phi lah ban ïoh lada phi phone ha kano kano por. Ngan ong biang sa shisien. 87877339393. Nangta 6033302711. Kita ki dei ki nambar kaba phi ïoh lada phi phone ha kano kano por. Kip duh leit kheit tai ta dawai, tai ta. Tai phi. Ïa nangtai bdu, ïa nangtai. Ïa tai. Nangta tuai ruh peit. Tai kitai ruh ki bun. Leit shuwa tai tai. Te, ka dei ha ka jingshisha ngi la dep phah kheit lypa dawai shibun ba. Oh. Shi kali beit. Shi dap beit peit ngan pyni ïa phi hangne. Peit, ym don jaka shuh ban lait. Ngi la kit ïa ki ñiut ki ñiar hangne, peit. Ki snep dieng, ki snep ñiut, ki snep ñiar, ki ñiut ki ñiar, kiba rit, kiba heh, kiba shu pdeng kumto ruh. Bun rukom bha. Haduh hapoh ruh. Te ngi wan, ngi leit ban kit. Te ba ngi poi ha shiteng lynti mynta. Ngi i ba ki don ine i dawai. Ngim kwah ban pynlehnohei lane ban pynsur wakai ruh ïa ka por te. Ngin rat lynti. Ban ïoh pyndonkam. Lait bdu. Mlait. To peit bha da dei ba mlait nai tur la tur ma da dei ba lait te sa. Kheit. Shim ïa no no ba lait. Te kita ki dei jingbatai jong nga. Te nga mut ban ong phi lah ban shu phone ha kine ki number ba phin kylli kumno ba phi shet lane phin shet bad uwei uwei kumto, ngan sa batai bniah ïa phi. Te ngan ïathuh lypa ruh ki bynta kaba da biang eh ban shet ïa une u phlang. Ryngkat lang bad kito ki sla sabuit kumba nga la ai kyrteng ba nga dang shu dep upload. Ryngkat une u phlang. Nangta phi lah ban shet ryngkat lang bad u shkor blang. Peit shkor blang ngan pyni mynta hangne ruh u don hangne hajan, suk bha ban pyni namar u don lypa hajan, peit. Une dei shkor blang. Syntiew jong shkor blang u long kumto. I don iba ong shkor blang, i don iba ong bat hulew ruh ïa une. Tang ba ngam tip u bat hulew aïu twa. To te shim ïa une shkor blang lane lada phi ithuh ba dei twa bat hulew ruh sa pyndonkam ba dei bat hulew. Phin shet lang. Ki jingpang naduh kiba pang gastric, naduh kiba pang suh, naduh kiba pang rukom rukom, kiba pang kansar, tang ba ïa ka kansar nga khlem mut ba ngan ong 100 na ka 100, hynrei 30% ka don, 30 na ka 100 kan ïarap namar kansar ban defend lane ban save lane ban pynkhiah ïa kito kiba la ïoh lypa, kiba dang shu sdang kumto ngam mut ban ong namar ka lah ban ïarap tang 30%. Hynrei hangto ha nga pat nga ai haduh namar kiba pang kansar haduh hynriew jait kumto, te kawei ka ïadei khyndiat, kawei ka ïadei khyndiat, kawei ka ïadei khyndiat. Pat ka lah ban ïarap pura ha ka jingbun jait lehse nga mut ban ong. Te kita ki dei ki bynta kiba nga ïathuh ïa phi mynta. Nga shu ïa lynti ha jingshisha nga khlem mut ba ngan ring lane ba ngan pyni, hynrei jait ba u la don lypa hangne ngan pyni khnang ba ngam dei tang ma nga ba ïoh jingmyntoi, khnang ba ma phi ruh phin ïoh jingmyntoi lang. Te sa na bynta jong phlang, sa na bynta jong ki bniat sngap. Hooid ïa utu u phlang mynshuwa nga la dep batai, hynrei na bynta jong utu u phlang u dei tang ban shu saw. Hynrei na bynta jong une nga mut ba ngan ong ïa phi, shim da ine i syntiew, ine i dei i syntiew ba phin kthai une u syntiew nangta hangtu jaka ba don utu u thliew ba la bam ksain, ba la bam khñiang ki bniat, phin thep, phin pynlwet une, phin thep jlang utu u thliew, phin sngewthuh utu jingsat tyrha, kan da treikam. Wow. Ban sma ruh u kham sma bang hi khyndiat. Te phi ithuh ne ym ithuh, ba ngan ong kumno kumno ruh ngam lah ba ngan pyni bha ïa phi lada phi ong, namar ban edit ruh ngam da kham lah por ban edit te. Namar ynda edit kumto ka kham clear, namar ba lyiur la sait hangto la pynkhuid lai sien, saw sien, san sien, hynriew sien ruh ter ter, hynrei nga ring bad nga pyllait kumta hi kumba nga ring, nga khlem edit, nga khlem ei ei kumba leh mano mano kumba leh kiwei. Te peit dei kumne ne kumba u syntiew u long uba stem. U don ha ki kper, u don ha ki lynti ki syngkien, u don ha ki hangno no i jaka. U don ne, u jot kynbat ne. Ne ngam tip namta kiwei kiwei, hynrei nga tip namta kiba pang bniat, namta kiba bam khñiang ki bniat. Hooid, namta kiba ïoh la sam bniat ruh u ïarap. Te sngap bha. Shoh pynlwet ïa une u syntiew. Shoh pynlwet ïa une u syntiew nangta phin buh hangtu jaka ba bam khñiang ki bniat. Lane phi lah ban shoot ïa ki bniat hangno no jaka ba ka bam la sam. Kita ki dei ki bynta kaba nga sngew ba ngan ïathuh ïa phi. Namar lehse phi lah ban ong une u briew u la long thabit, u hikai ïa ki bym lah ban long, hynrei nga khlem hikai ïa ki bym lah ban long. Kino kino kiba lah ban long nga hikai ïa kita. Te peit. Peit u long kumto. Nangta peit u syntiew u long kumto. Te peit haba u don u long kumto. Te shim ïa kita ki bynta kiba nga ïathuh. Lada phi sngew dei ban pyndonkam te sa pyndonkam, lada phim sngew dei ban pyndonkam te nga shu ïathuh. Peit. Te kito ki dei bynta kiba nga ïathuh. Te sa shim ma phi kane ka lad kaba nga la dep ïathuh. Lada phi sngew dei ban leh te sa leh, lada phim sngew dei ban leh ruh, wat nym khñium, wat nym dom, wat nym sngew ei ei ïa nga namar nga ïathuh, namar ha ki jingbun ki briew, uwei u donkam eh, uwei um donkam, uwei u shu peit lane u leh ha kajuh ka por ban pyndonkam. Kita ki dei ki bynta kiba nga la tip shai namar ba lyiur nga tip ki ïathuh hi ma ki ba ki la pyndonkam ïa ki dawai kiba nga pyni bapher bapher. Te to phi ki la hap ruh shapoh phi. Oh. Wow. Te sa shim ma phi kita kiba nga la dep ïathuh hangne. Te lyngba ine i jingbatai barit ha ka jingshisha ki bun bah i dawai kaba nga dei ban pyni tangba ka por ka lyngkot. Bad nga hap beh hi shawei shawei ruh. Te khublei shibun eh, ngin sa ïashem pat ha kawei ka por. Khublei shibun.